Ki samla pule, ki longkmie longkpa mynta ka sngi Balang ki la leit ban ai mynsiem ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba la shong shah thngan mynta la palat 24 kynta, kaba la sdang naduh ka sngi Ba Ar ha khmat Secretariat. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit uba dei u President jong ka Voice of the People Party, ha kajuh ka por u MLA ka Nongkrem, marwei u la shong shah thngan khlem da buh por ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban peit bniah biang ïa ka Meghalaya State Reservation Policy. U Bah Ardent u la sdang ka jingshong shah thngan ha ka lynti ïaid kjat ha khmat Secretariat, hynrei na ka daw ka jingkhim ka lynti na ka jingwan ban ai mynsiem ki paidbah, u la kynriah noh ha ka jaka pynïeng kali ha Additional Secretariat. Uwei u samla pule uba la wan ban ai mynsiem u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingleh jong ka sorkar kaba ym shym la sngap ïa kane ka mat jingdawa ban peit bniah biang halor ka Reservation Policy. U la kyntu ruh ïa baroh ki MLA Khasi ba kim dei ban pyrkhat tang ïa ka shuki, hynrei ba kin mih lem shakhmat ban kren ei ei halor kane ka mat. U la kyntu ïa kiwei ki samla pule ba kin mih shakhmat ban pyllait ïa ka por ban wan ai mynsiem ïa kane ka jingïaleh jong ka VPP, bad kumjuh ruh ïa ki seng bhalang bapher bapher, khnang ba ka sorkar kan sngew kan sngap bad ba kan pynurlong ïa ki jingdawa kiba ka jaitbynriew ka dei hok ban ïoh. Ngi pule ha Shillong College. Te mynta ka sngi ngi shu wan donkam sha college. Te ngi don lang paralok kumto. Ngi aware ma ki bun kiba sngewthuh ïa ka jingeh kaba ngi khun samla ngi kynduh lyngba kane ka reservation policy. Te baroh i ki long kiba kloi ma ban mih shakhmat. Te ngeit skhem ki wan, ki don kiwei ruh kiba kwah ban wan, lehse pat kim poi mynta ka sngi. Te kin sa wan lashai lashisngi. Te na ka liang jong nga mo kum khynnah samla pule, nga kwah ban kyntu ïa kiwei ruh ki para khynnah samla mo kiba pule ba kin mih shakhmat. Namar mynta ngi i ym don shuh uno uno u nongïalam jong ka jaitbynriew ban nud ban kren ïa kane ka reservation policy. Namar ngi i kiwei ki kim don, kim nud ban ktah mo, namar ki pyrkhat, lehse ki pyrkhat ïa ka vote bank jong ki, kim nud ban pynpyrshah. Te mynta ngi i kane ka seng VPP hapoh ka jingïalam jong Bah Ardent ka long kaba kloi ma, kam da compromise ïa kita kiei kiei, hynrei ka long kaba kloi ban ïasaid na ka jingeh jong ngi ki samla. Kane ka la ktah shibun ma, ngi la long, lehse ngi la shah ktah la mynta la 50 snem. Te ngim kwah ba nangne pat shakhmat ma ba ma ngi ngin dang shah ktah. Te hooid, ka jingshisha ha kane ka por mynta ngi ha college ngi dang don, dang don ki semester exam jong ngi. Te bun ki khynnah kim lah ban wan. Te ngeit skhem ïa hadien jong ka exam kin sa bun ki ban wan, ki ban mih shakhmat, ki khynnah samla ki ban sa kyrshan ïa kane ka jingïalam, kane ka jingïakhih kaba la ïalam da ka seng VPP. Hooid ngi wan hangne ruh ngim dei eh ba ngi ong ngi kyrshan ïa ka VPP mo. Hynrei ngi wan hangne dei ba ngi sngewthuh kane ka dei ka jingeh jong ngi khynnah samla kaba la ktah ïa ngi, kaba la ktah ïa ki ïing ki sem jong ngi. Khamtam pynpeit naduh ki bhah pule ruh mo ka la ktah, ym tang ha ka bhah thung kam thung jam. Te nga kwah ruh ban kyntu mo ïa ki MLA jong ngi kiba mynta ki sah sa 30 ngut MLA Khasi, uwei la dei Garo, te saw ngut na VPP, ki la pynpyrshah. Te nga kyntu ïa kine ki 30 ngut mo kiba dei na kita ki seng bapher bapher, kiba dei ki MLA Khasi, ba lada ma phi, phi don jingkitkhlieh sha na bynta jong ngi ki samla, phi don jingkitkhlieh na bynta ka lawei ki khun ki kti, ki ksiew jong phi, to kren ïa kane ka mat mo ba ka dang dei, ka dang biang ka por mynta ba ngin pynbeit. Namar lada phi phim kren ïa kane ka mat kaba donkam, kaba bha ïa phi phin resign noh kum ki MLA. Ai lad ïa kiwei kiba nud ban kren ïa kane ka mat bad kiba lah ban ang na shyntur ban kren pyrshah ïa ka sorkar ban pynbeit ïa kane. Hooid ngi sngewthuh kane kumba la pynshai na ka liang jong ki nongïalam ba kane kam dei ka jingïakhih pyrshah ïa kano kano ka jaitbynriew. Hynrei kane ka dei ka jingïakhih pyrshah ïa ka sorkar ban dawa ban pynbeit ïa ka reservation policy. Te ngi kyntu jur bad ba ïa kine ki nongïalam jong ngi, ki 30 ngut ki MLA, ba ki dei ban kren ïa kane ka mat, namar kane ka dei ka kamram jong ki. Lada ma ki kim kren, mano pat ban kren na bynta jong ngi? Kane ka long ka jingkyrpad ïa ki bad ka jingkyntu ba ki dei ban shim ban pyndep ïa kane ka kamram. Lada phim shim, ka bha phin hiar shuki. Ai lad ïa kiwei kiba nud ban kren. Te nga tang ine, khublei shibun ba kitbok kitweng ïa i Bah Ardent bad ïa ka seng VPP baroh kawei bad ïa ki khun samla bad ïa ki longkmie longkpa kiba kyrshan ïa kane ka mat ba kin mih shakhmat ban ïa snoh kti, ban ïa ai kti lang khnang ba ngin poi haduh ka thong ha kaba ngin ïoh kheit u soh jong ka jingjop. Khublei shibun. Halor kane te nga sngewkwah ban kyntu ïa ka sorkar mo, khamtam ïa u Symbud Myntri Rangbah, Bah Prestone Tynsong, ma u ruh u dei Khasi. Ngeit skhem un ym compromise ïa ki issue jong ka jaitbynriew, ma u u dei ban shim. Nga kyntu ruh ïa kiba bun ma ki MLA jong ngi kiba la long teng mynshuwa, ki nongïalam seng bhalang kiba la pyni ïa ka jingsatar jong ki ha surok. Bad kumjuh ruh ki don ki MLA kiba long teng kiba la don ha ki kynhun kieng atiar, kiba la ïa kata ka jingsatar jong ki ngi la ïohi mo. Te mynta ngi kyrpad ïa ki, lada phi dei shaba u rangsatar, u rang ïaleh na bynta ka ri ka jaitbynriew, phi dei ban ïasaid ha kane ka por mynta. Namar ha ki por mynshuwa phi la ïoh ïa ka jingkyrshan u paidbah lem ba phi dang don ha ki seng bhalang. Te mynta lei phi la don ha Secretariat, te ka dei ka kamram jong phi ba phin dep bad ba phin kyntu ïa ka sorkar, ïa u Conrad Sangma ba u dei ban peit ïa kane ka mat, namar kane ka la ktah palat, la noh shiliang ïa ngi kum ka jaitbynriew bad ïa ngi ki khun samla. Namar 40% ïa ngi kiba la don da ki 15 lak, 16 lak bad kiba don tang 8 lak, 9 lak, te kam ïahap shuh ba ka la long noh shiliang, ka la ktah ïa ki ïoh kam ïoh jam. Te na liang jong nga ma, nga appeal lane nga kyrpad ïa baroh ki samla kiba don jingkitkhlieh na bynta ka ri ka jaitbynriew bad khamtam na bynta ka lawei ka jong ki. Te nga kyrpad ïa ki, lada phi dang don mynta hapdeng ki jingpule lane hapdeng ki exam jong phi, to ai por mo, lehse lada phim lah ban wan baroh ïa sngi lane phi wan shiphang, phi shong shi kynta ar kynta, phi ai jingkyrshan hangne. Ngeit skhem ka jingwan jong phi hangne kan pyni ïa ka sorkar mo ba kiba bun ki khun samla ki kwah ban pynkylla ïa kane ka mat. Te nga tharai kan jin da la bha ba phi duh kam shi kynta ar kynta ban ïa kaba phin shem jingeh ha kine ki 50 snem ki ban wan mo. Lem ba kumba la ong hi ba kane ka roster system kaba la pyntreikam na bynta kane ka reservation policy kan ktah ïa ngi palat ïa ka 50 snem, 40 snem. Te ka bha ba ngin duh kam shi kynta ar kynta bad ngin wan ïasnoh lang hangne ban pyni kum ka dak jong ka jingkyrshan. Namar kane kam dei eh tang kata ka mat jong ka, lane ka mat kaba kawei ka party ka rah mo. Hynrei kane ka dei ka mat jong ka jaitbynriew hi kaba ma ngi ngi ïakren. Ba nga kyntu ruh ïa kiwei kiwei ki seng bhalang kiba bym pat shai ka stand jong ki mo. Lada ki kwah ban pynkylla ïa ka reservation policy ne kumno, te nga kyrpad ruh ïa ki ba lada ma phi phi ïeng phi ïasaid na bynta ka ri ka jaitbynriew, phi ruh phi dei ban mih shakhmat. Hooid, nai thew ïa ka jingïalam jong ka VPP namar ka dei ka seng saiñ pyrthei, hynrei shim ba kane ka dei ka mat jong ka jaitbynriew. Nga kyrpad ïa phi phin mih shakhmat, phin ïatylli. Ki la don ki seng bhalang kiba la, kum ka HYC, kiba la mih shakhmat mo, ki la ai jingkyrshan. Te nga kyrpad sa kiwei kiwei ruh mo, kum ka SU, FKJGP, kiwei kiwei ki seng ba kin mih shakhmat, kin ai ka jingkyrshan ïa kane ka jingdawa ka jong ngi kum jaitbynriew, bad khamtam ka jong ngi ki khun samla. Khublei shibun.